Baban Xiong. Kohimen ko para kani kalonggas ngi kabakerku bad pilawan da kabatrang ya kajingkerku kajangu Jisu bad ngi duai babarum api pindap da kabor jangu Jisu lemba kaneka jing duai kajing yalap ya katino trai lemba ka mas bakuit lemba ka jimmane sakramen pin khoit pin kia ya ki bapangi bashitam bad baro ki jing lenium kabangi perlong mendagasngi intap ti jam nagabinda Jisu nagabinda ka jing kot ka jing ver chomu yang ibaro hallelujah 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 hallelujah. Pikamen ne em empat kemen ngatra pikamen ne sisya tong jam pikamen lara pikamen pu samurki no kelam pu samurki ai ku belai ki marjan jombi ai ku belai uji suin karku ya pi ong pai saki himen ki para ong uji suin karku ya pi mendagasngi ong ya ki basha baru wad lada lese pimla banyo yanga ngala banyo ya ki bashong habar namarngi ngala banyo ya pi lemba kelas lese pim yo i namar lese don ka surngiu ha ka kelas jom kabapi peit henre ngala banyo ya pi baro bad baro pi don ha ka ma ka jing duai Jisu badu Jisuin karku ya pi haleluya haleluya kohimen ko para mindagasngi ngakwa ban ki kai ya pi halor kawe ka jing duai kabakar pangkerpang bad kataka jingikai kalong halor ka jingikai bamitemai na upa bakuit Pope Francis uble u idiangi u Jisu u idiangi upa bakuit Pope Francis ula pinmi kawe ka jingto bakuit kabangikot encyclical letter kabakerteng dilexit nos ong jambaro dilexit nos dilexit nos haka arpo sau tarik Oktober uni usnem ubanai baladep ulapin mi kaneka jingto kabakerpang badlese ngamla ban pendep baro namar ha kaneka jingto kerpang jingto kerpang jong upa bakuit ngidon kumba prapo Henry po pratiliki sla badon santiliki lino haleluya haleluya badla se bi perkat bale padruhi kai kane syapanga jingidu Kris dilexit nos kabamut u Jisu idiangi dilexit nos mudayu u Jisu u idiangi uble u idiangi haleluya haleluya to hakane ka jingdo jingikai ngidon kumba santiliki linno ngan sabatai kita santiliki linnong lese ngamlaban kawar baro santiliki linnong mindagasngi kabang idang dep ngin puson henre man ki linnong kilong ki bas ngau tanad ban puson ngak ngeskem kayarap yapi ban pengam jilliu haka jingidu Kris pilaban pengam jilliu haka jingidu Kris kalinam banyingkong kakaren syapanga jingkong san jangka donud Kris bad kumjuru jingkong san jangka donud haka jingim lesengi ong donud henre haka fareng kade hat kabamut klonsnam jingkordor jangka donud jingkordor jangka donud haka jingim jongi donud kabamut hat denyam de klonsnam bad kai ka jingker pang jongene ka donut ubatai chai kadar hangi man pai ve ma pisong hangne pidon ne em donut don ki bri bam don donut hangne a tentengi kelalong ki bri bam don donut ru so ni em tentengi laban kelalong ki bri bam don donut wallada piong ngadon donut henreng ilaban sautu bun ki kam ki bangile kilong ki kam klem donut klem donut
Tenge upabakudu keren ruhalor kata ka benda. Haleluya. Takane kalong ka linong baningkong. Ka jingkong san ba ka jingkordor jong ka donod. Baar kalong ki kam ki jam बाट की तीन जंग का जिंगी कि काम बाट की तीन जंग का जिंगी कि काम बाट की तीन जंग का जिंगी जंग नो जंगु जिसु का डिलेक्सिट नॉस का बमुट उजिसु उई दियांगी ते कि काम की जाम बाट की तीन जंग का जिंगी कि काम जंग नो कि काम जंगु जिसु बाट की तीन जंगु जिसु kilongi dakisin jong ka jingit yangi. Haleluya. Haleluya. Nangda kilinnam balai kalong kane kalong ka donut kabait hadu kata. Kalinnam balai kane kalong ka donut kabait hadu kata. Yano. Yangi. Kadonod kabait hadu kata yangi. Kadonod jong no? Donod Jisu. Haleluya. Basaw, linnam basaw kakeren kajingid katerwa kajingdi. Kajingid katerwa ya kajingdi. Kadonut kabaterwa ya kajingdi. Donut kabaterwa kajingdi. Kadonut jong Jisu katerwa ayu hangi ka baim. Kadonut jong Jisu kapin kadang yangi. Haleluya. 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 Kalinnong basahan kalong jingit nagavinda ka jingit. Love for love. Jingit nagavinda ka jingit. Ublay uyid yangi. Te kaya ka bangi de manle? Id. Ujisu id yangi. Knamba ngiro ngilaban id yaw. Lada ujisu kalam id yangi. Ngimlaban id. Namar ka bor ban id. Hapo jangi baro. Kadon kadap namar ka jingit wana Jisu ngingim don bor banit henre light no ya ka bor jang ka jingit ka wana Jisu. Haleluya. Sautu ne kalam sautu taminda dilexit noxit nos kadon katno tiligilino but dilexit nos kabamudayu Jisu idiangi. Ujisu uidiangi. Bahad kaneka jingto bakerpang jongupa bakuit kalong ban peni badhika yangi siapanga jing koridor jangka donut bakuit tam Jisu. Donut bakuit tam Jisu. Badula pinmiru kaneka jingto ban reke ya ka jingdap arspas nem. Ne arspas nem ne arspas an bos nem arspas nem jangka jingkala jangka Margaret Mary Alacock. Hakaba Jisu ula penpau bad pinitu ya ka jing koridor jangka donut bakuitam. La sautu katne sautu baro kelam jubab imat pimbat sautu ne kelam sautu ayu dilexit nos kavamur Jisu idiangi bad hakaneka jingto jongupa bakuit katno teligilino ngidon san. Very good. Katne bilatit biang pe namar bon apdan jombi pimpule pimyosngo yakane lese hadu bandayap henrenga kwa ba pintip yakane kanamba kaba pimi nangne mindakasngi pindap daka jingi du Kris. Haleluya. Haleluya. Haba pindap daka jingi du Kris kamet jomberu kanyo mindoy nakataka jingid karoy hapo jombi shisin pi roy hakataka jingid
Baro ke benda bamdon jingit kan pet napi. Baro ke benda haka med jompi bamdon kane ke dak ke sinjaga jingit kan pet napi. Kalong ke jimpang ke jingshitong. Pi dia ke jimpang jompi. Pi dia ke pop jompi. Kini baro kin pet sisin bapi roy haka jingit ukri. Sautu ne kalam sautu. Sautu ni em. Hallelujah. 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 Taminda ngan persyang ban hikai kindiat naka linnong ban ningkong. Namahar ngamdon kam ban karaneye upawakuid ula hikai va halor kaneka pang. Shupuliru labiang yepi nagata ka jingto jongu kran shai kadal. Te ban pens kautu yangi halor kaneka jingit dilexit nos ujisu id yangi ukadaw hangi siapanga jingi kai jongo Paulus bakuy siya Rom kabapra laipo kindai laipo san hadu laipo kindai u Paulus bakudu kran siapanga jingid but hangdo u Paulus bakudu wong manobalaban penkalad yangi naka jingidu Chris manobalaban penkalad yangi naka jingidu Chris kane kadeke jingkeli jongu Paulus bakuit mano madonna padeng jongi balaban penkala diangi na ka jingidu Chris henre habwad lada u Paulus bakudu u kelli kumne ka jingkeli ngilaban sotu don bu na padeng jongi ngila kalad na ka jingidu Chris denyam day yes or no mano balaban penkala diapi na ka jingidu Chris Danyam day. Lese kila bandon ki kinna basyong hangne ki om. Ho kita ki parlog kila pen kladi anga naka jingidu Chris haba ula pen shoy anga balalepan lepop. Danyam day. Lese don ki skon samla ki om nadu kapor ngamlin ban pay ya ka mobile phone nadu kapor bang ngamlin ban pay ya ka YouTube kabakren siya panggi ki baro ba jakliya ngalas ngautu ngalas tang ban hiarno na ka jingidu Chris Desi don ki longomi longpa ba syong hangne ki ong nadu kapor ngalayomad ya ka jingid na way nadu kapor endalas shapen shoy nga ngas ngautu ngamdon satya ya ka jingid kum menshua ngamdon jingya janshu badu jisu imat kaneka jingbarai kaneka jingauriya kaneka jimbalin basiniyo kaneka jingkarni kakiyad baka drag kalale kumno kalapin kala diangi naga jingid ukris mano baklad ujisu kalad nangi nengi kalad na ujisu ong ujisu kalad nangi ne mangi ngi kalad na ujisu mangi ngila pet jingai na ujisu nadu kapor ngilas tang banyo ma jingid na way jingid ayu jingid ya kapop jingid ya ki paralok jingid ya ki jimbalin basiniyo jingid ya ki baro kabangi pet hari naka social media jingid ya kie baro ngala yusngo na ki paralok nganget bid katasin nginget bid ya kie jong kane ka perte kaya ka badang jia ha ka jingim jongi ngistang ban hiarno na ka jingidu Chris ngalos tang banlong ki beryo bam blem Minsuang ilong giba syurhem haka jingidu Chris henre minda ngimpat laban id kumbang ilalong mensua haleluya haleluya bidang sautu ni am ya kabang hikai kani kade ka jinglong u Paulus bakudu kelli mano balaban penkaladiangi naka jingidu Chris Henry mangi shimet jar ngilabanong ko jiso
Don buon ki baro la penkladiang anakane ka jingin. Kadonu jongi kam ju shirhem shu kumba julong menshua. Kaya ka ba pelong ye pi balong kumne namar ngilas tang banyai rumah. Ngilas tang ban tur rumah. Ngilas tang ban pentalot ya ka jingi de badu Kris. Haleluya. Pide banong hakadono jambi mia culpa my mistake. Omdeka mistake jongu Jisu. Minda nga iem kumne, minda nga talot, minda nga ngopang, minda ngam sautan nasyu banidu Jisu. Namar bakalamano. Ong jam. Mabakala mangisime. Tinagataga daw, kaneka jingi kahai jong upabakuit kalong kabakongsan yang habadiapi. Haka jingim jongi pa iwe kidon ki pot ngipintalot. Lese ngim sotu ngila pintalot. Lese kadba pishong hangni pi perkat yala de ngalong ukristan ubashirhem. Ngalong kristan bashirhem. Ngalejing yaseng. Ngalay sakramen, nga duway, ngam ju pep, jing duway. Henry, hari-hari, habang ipuson jiliyu, ngilaban sa uto, pleng, kata ka jingid, omdon syu, hakadonu jongi. Yes or no? Ngiperkat ngi pinbiang lut, yaki kambalang, denyumbe. Lesing ilong ki kun ba pinbiang lord yaki kambalang yaki kam mensiam klamdas ngabutu bangim don satya hagata ka jingid ngila pinkalad lupa naka jingidu Kris minda ngiem haka jinglong bam don jingidu Kris ngishuang ngiyit enring impa don satya jingid u Kris namar kane ka daw kaya ka badang jia ha ka jingim jangi ngingop shingop ha ka pop baro mapi kiba yale shitam kiba snousi namar ki pop jambi snabutu bale piaine ha ka jinglong janga pop namar ba pila pinkalad na ka jingidu Kris pila pinkalad na ka ong jam jingidu Kris. Haleluya. Kadne bela sauto. Te kaya ka ba pideban le? Pideban pendimay biyang ka jingid jombi badu Kris. Lada pi pinklain jubore ka jingidu Kris. Mano panshitom uksuit ubammen ka jinglong jong ka pop, jinglong jong ka do kan stang banshitom. Uno ubriyo kano ka buryo basyong hangne bas ngapi nga. Pidiban sa uto, yaka kelip ma piray ban penskam yaka jingi jambi hau Kris, pidang penbana. Nado minda, ngam don jingya deshu bad me koksoid, ngam treshu banim haka pop, ngastang ngaray skem banim haka jinglong jongka jingkoid. Hallelujah. Understood? Takaya ka bangide ban le ban yale bat ka pop? Penkalai ni aga jingir jambi badu Kris. Duai ha kamen siam jambi nado mentakasngi ngam penkalai ni aga jingir badu Kris. Jingir naga pinta ka jingir. Haleluya. Patbiang. Haleluya. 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 Nangda pideben ngabutu mano bayid yangi. Ujisu haka gospel jongu yanis katsan kindai bad kadar ula angkumno omde mangi bayit Henry Jisuang nga idiapi I loved you I have loved you ngala idiapi kabamod habang ipuson syapang ka jingit pidiban snabutu ngalaban idiaki way ngalaban idia ki himmen ki parajonga ngalaban idia ki buryu ki bangam itu mennoru namarba kadon hapo jonga kajingi balabu damano ujisu kelem ka jimbit jongi
ujisu udangidiangi. Hallelujah. Without our permission, Jesus is loving us. Without your permission, Jesus is loving you. Did you give permission to Jesus to love you? Kalam ay jingbit mapi ujisu udang idiapi. Dena marka takadaw ngilaban im hakajingid. So what we needed to do? Kaya kabangi de banle ngimde ban pensange ban idia ujisu. Henry ka jinglong jong ka perte ka bamenda ladangi pe saudong jongi kaya kabangi yo i kiberyu kilahiarno naka jingidu Chris. Henry ngide ban sautu ujisu udang idiangi ujisu ulai idiangi ujisu ujidiangi bad ladangi pusan jilliyu ka gospel jongi yanis ka ba katsan ujisu ngannum kochu yapi ki shakri pinban ngakot yapi kilog. Ujisu kot yangi ko log. Ujisu umju kot yangi ko shakri. Ujisu umju kot yangi ko shakri. Ujisu kot yangi ko log. Yaro ya utrai. Yaro ya utrai. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para kane ka jingsautu kadeben ngam jilliyu hapo jongi. Ngimdeshu shakri. Ngilong ayu? Ngilong ki? Log jongu Chris. Lada ngilong ki log jongu Chris. Ngide ben idia u kumba ngi idia ki paralog. Palat ya ki paralog. Henry ngi id kumno ngi id kum shakri mendaru. Denemde daka jingting. Ngide bandon jingting burom ya ujisu. Henry buna preng jongi ngi van shaka jingyaseng shaka mas bakoy shaka jingduai daka jingting ka bapalat. Henry ujisu kemelandi ayu nangi vei pai vei ngi tur shau daka jingit palat jingit kum gilok te ladang ngi tur shau jisu hakane ka jingit kum gilok means no jan badu jisu but ngin yo lut nadong shadong now jisu. Bale bunsin ngimju yo pediang yakabangi pan now jisu de na marka ne ka daw kay ka daw ngimju id ya jisu kum kilo kum ki paralog ngilabano ngi id kum no nga ong ngalong shakri nga peit ya ukinrat nga tiing nga kinyu bunsin ngamnushu ban pai shawu Henry ladang ilong paralog ngi buya kakti hakaterpeng jongu ngi bat yawu ngi piam yawu ngi do yawu bat ngi omad na dong sha dong na jisu so tu niem kabamud haba upa ba kuit ula to kane ka jingto ula mut ayu man pai vei mangi ngi di ban snobutu ba ngi don kam ban pendema ya ka jingade jongi badu jisu ngide bandon ka jingkwa ban jan shushu badu ngide bandon ka jingkwan ban piam yaw jisu ngide bandon ka jingkwa ban do yaw jisu ngide bandon ka jingkwa ban ya trelang badu jisu. Hallelujah. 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 Sautu ne kalam sautu so ka jingkot balong kristan kalong ka jingkot balong paralok jongu Chris ong jambaro ka jingkot balong kristan kalong ka jingkot balong ki paralog jongu Chris om deshu shakri. Hallelujah. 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 Nangta ngide ben snavutu shushu kalor kaneka jingid baro mangi ngis snavutu ka jingid kaminae ngi ong haka donu danem de. Where is your love? In the heart. Yes or no? Yes or no? Ka jingid kaminae naka donut but ngala kelli yapi hato pi baro pi don donut pi ong pi don
Henry mindang ako ban kali hatopi baro pidon jingit. Do you have love in you? Hatopi don jingit hakadonu jombi. Hadukat no. Pihid ya ulok. Pihid kalok. Pihid ya kikun. Pihid ya kihimen kipara. Pihid ya kimarjan marpa. Pihid ya kinongshun jombi. Pihid ya baro. Pidon jingit. Ujisu id ya no. Tanggi parlo. Ujisu la id ya no. Ya baro. Denem de. Ya baro. Mangipad ni id ya no. Ya no ngi i. Ya no pad ngi id. Ya baro ne. Kindiat ngud. Kabamud don ke jingya per hakane ke jingir jongi. Denem de. Ka donur jongi. Kalong ka jaka song jong ka jingir uble. But kata ka jingir kadeban mi shabar. Deben priang saudong jongi. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para kadba pidang ngap yanga pideben duairo hakamen siyam jompi kotrai jisu ngas ngutu ngamdon satya ka jingid kumenshua penroy but penshirhem ya kata ka jingid hapo jongi habapi duai kumne kansa don ka jingkala hakamet ka par jombi namar ka jingid jisu kanstang ban penkod ya kamet ka par jombi ka jingid jisu kanstang ban penkod ya ka jimbo jimbar ka jombi habapi roy hakata ka jingid Chris pinsalai luid na baro ki jai jingting ka badon ha ka jingem jombi hallelujah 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 ko jisu Ong ko Jisu ngi id ya me ko Jisu penroy ya ka jingir jongi ko Jisu penroy ya ka jingir jongi ko Jisu ko sim jong ka jingir ngi id ya me hallelujah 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 ko himmen ko para ngidon kamban sabutu hapo jongi vai pai ve ngidon ka donod bad ha ka jinglong buryo jongi ngidon ka donod kata ka donod ka dabda ka jingi duble ladang is ngautu ha yamenda ngimpad don kata ka jingi duble ngideben pinkalain biang dakane ka jingidu Chris kane ka de jingdo mo jong upabakoin haba utto kane ka jingdo encyclical letter bangindo laban penkalain biang ka jingir jongi badu Chris nangda ujisu ulalekomno syapang kita arngot ki apostol upabakuduang syapang arngot ki apostol ki senran jong Jisu kibala pejingai na Jerusalem siya Emmaus ngipuli naka gospel jongo Lucas arposaw siya pang arngot ki senran jongo Jisu bala pejingai na Jerusalem kaya ka bala jiya hakipitip what happened to them kaya ka ba jiya yaki armut ki senran jongo Jisu bala pejingai na Emmaus na Jerusalem siya Emmaus kiladu jingid manobalaban penkalad yangi naga jingid u Chris u Jisu id yangi dilexit nos Henry haba u Jisu layap kine ki apostol kiladu jingid Kim Shimdon ka connection badu Jisu. Nagabenda jongki u Jisu layap. Nagabenda jongki arngot u Jisu ulayap. Hakane ka juk ka baminda bu nagabenda buon ki kristan u Jisu ulong ubayap. Nagabenda buon ki brio jongane ka parte u Jisu ulong ubayap. Hallelujah. Hallelujah.
habang iperkat kumne lada pi ki kon samla pi perkat kumne kumba perkat ki beri bam ngei thau Jisu kai ka banjia hapi pen sa pet jingai na u Jisu bale u Jisu la yap dada u Jisu long bayap bale ngadon kam banduai te kini ki sindran kilale kumno kila rai ban pet jingai na Jerusalem Henry kai ka bala jia kila sange ban dia u Jisu ya ke kelip mat kini ki sendran kila rai ban leisha Emmaus kila rai kumno ngim don jingishu Jisu ngim la ishu ya Jisu te kamendo ya yu ban saha Jerusalem te kila rai ban leit pai Henry halindi u Jisu ya kendu bale u Jisu le ya kendu yaki bale u Jisu ule ya kendu kini arngot ki sendran Halo, Piotia. Bale uji sole akan do kini arangot ke sindran. Bantep biang jingid hapo jongki. Nama kiladu jingid. Kimdon jingid. Habangi hiarna ka jingidu Kris ngin pet jingai, ngin leisha ka pop, ngi ngop ha ka jimblin baseniu, ngi stamban dikiat, namar ngi songsi palat. Upaun stamban dikiat nama kalau kam ju Yesu yawu kikun kin stamban le auria namar kim yo marjingin na kimi kipa kim don jing musu ban em le si don kikun jongi ki shim kin sta ki stamban di drat nama kim lapsu jingsu ha ka jingim jongi don kikun jongi ki di kanja nama kim lapsu jingsu Lesegi paralo kinong lada pim lap jingsuk wan sanga ngan terwa jingsuk yapi ngan terwa jingkemen yapi pilaban pu samrki pilaban kemen lada pi persangkane teki kunjongi haba kisyam kilap omdon jingishu kilesha we kipet jingai na Jerusalem kipet jingai na kabalang baku jongo bale kin stang ban pet jingai na ki sacrament na marbale kis ngauteli u Jisu hapo joki lesi don napdeng jombi basyong hangne bas ngauteli ya u Jisu haka jingim jombi pide ben kele yala de ko himen ko para kadba bidang ngap yanga hadu katno ngadonu Jisu haka jingim ka jonga hato ngas ngauteli au Jisu haka jingim jonga hato ngas ngauteli jingedo Kris haka jingim jonga haleluya Hallelujah. ong jam Hallelujah. haleluya Hallelujah. ko himen ko para lada pis ngauteli lada pis ngaukenja lada pilong kikun bangop shingop hakano kano ke jingdi lada bilong ki kun bangop ha ka jingkarni ka kiya dia ki drak ya ki kanja snauto kita kiye kiye baro kamla banai jingso ki api lada bilong ki kun bala pejingai na ki inga sem jombi namar piong hana ka kemi ki kun kam Yesu yanga lada bilong ka kemi bam Yesu ya utanga dah kebaong Yesu yanga bad pilas tang ban wajingi shawe ken mau ko himmen ko para omde namar ba media pi omde namar ba kam media pi omde namar ba ki klam media pi de namar ba pila pintli ya Jisu hapo jombi pila pintli jingido Kris hapo jombi dena kata kadau pistang ban snow komne utau klamidia nga kata klamidia nga kita klemburom nga kita klem shania hanga tamindo yayu banim komne kababangan di drak kababangan di kanja kababangan di kiat kababangan syong klem pila bandon bun ginia hapo jombi bun ki beriu ki don bun jait ki niaha ka jingem jongki namar ba kim don jingi satya yau Kris Hallelujah. yes or no yes or no
Ngi klein ban kinno yakiwe. Daniam de. Ngi klein ban kinno snio yakiwe. Namaruta, namarkata ngayim kumne. No, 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 no. You have no right to accuse and blame others. Blame yourself. Pimdon kok satya ban kinno yakiwe. Nagabenta ki jing talod jombi. Pide ban nong mia culpa. Mia culpa. My mistake. Namarva ngalapin dali jingin. Dinagataga daw uppa bakuduwang syapangine arngot ki sinran kilapet jingay na ujisu kilapet jingay nakabor jangga jimmi pa jango Chris kilapet jingay nakabor jangga jingiap jango Chris namarba kiperkat klammendoishu bansa ha Jerusalem klammendoishu banlong Kristan. Don buongi Kristan ki perkat kumne kalamindoy ban leit plapop kalamindoy ban leit mas bakoy kalamindoy shu ban pediang yaw jiso ka communion kalamindoy shu ban duay kalamindoy shu ban pule Bible. Yes or no? Don buongi Kristan kis ngo blem menda kum kine arngot henry kay kabajia ha ke jingim jongi haba kila pejingai na ujisu haba kila kindait no ya ka jingi do Chris ujisu la wan biang syaka lindi bonsin ni akan do jisu ha ka lindi don ki beri bae kan do jisu ha ka patakia. Don ki beriyo ke bayakan do Jesu habaki pangjur. Yes or no? Godfather banduai namar nga pangjur. Don ki beriyo kiyakan do Jesu habaki yakan do accident. Ay sakramen penslay ki bapa. Jimben slay ki bapa. Namar ngamla rakti ngamla rakijat laki dia lot. Kadbanang ra ngipet jingay barabor na ujisu. Ngis ngo imat omdon kamshu ke jingidu Chris. Henry habang imlaki kijat, imlaki keti ngiong kod Jisu. Kadenium de. Kadbanang klain kemet ngi im sarong. Henry ko himen ko para ujisu yakendu yangi dilexit nos ujisu yid yangi hakelendi ujisu yakendu yangi happadengi jingsosi jongi ujisu an yakendu yangi daka jingit ka jongo kadbangi dang sngo marwe. Hallelujah. Hallelujah. Dilexit nos. Ujisu idiangi. Kine ki apostol kim ngawutu badai ujisu kilayay rengkat henry ujisu la besiap si besiap hakadono jongi daka jingid kung na ujisu la besiap hakadono jongi kakti nubale ka ang halindi ujisu ula batay lut yaki naka jingto bakoy nadu Moses kumno haba ujisu ula batay lut yaki jingto bakoy shaki kilas ngosh rehem hapo joki ki ang kadba ula kren kangi naka jingto bakoy kadba udang batay yangi naka jingto bakoy hato ki donu jongi karhem apo jongi kin mau ko himen ko para dilexit nos mood pinkalang ding hapo jongi. The love of Jesus burns our heart. Love of Jesus burns our heart. Jingidu Chris
Kapenkalang ding penrem ya kadono jangi omdon kano kabor kabalaban penrem ya kadono jambi. Let's say don kiba syong hangne kiba dikiat kiog habang di kabang nguit kiat haba nguit kiat kapenrem ya nga omde tang donun nadu klivaro kawe ngan poi siya ka third heaven. Yes or no? Yes or no? Dan de habang nguit kiat kay kabanjia ngis no rem apo jongi ngis no slur kakihat kamlaban penrem jingir jongu Kris kino kipop kemlaban penrem jingir do Kris apo jombi kay ka ba penrem ka jingdon jongu Jisu babatay da kaktino bale kapenrem da kajingid. Nagadaga daw ko himmen ko para kadba pisyong hangne don buon ki himmen ke para jongi kisyong ha plang. Ko himmen ko para kadba pisyong ha loro plang kadba pisyong ha kasngi kadba pisnga biya kaktino bale lada pilong kikon bamba dioma dia kajingido Kris hado minda pinstang bansno katto kane ka kendin kabanga yesno minda kapenrem ya kajingid hapo janga ngayo kabor minda bansausi halor kapop kadba bidang snap yanga lada bidang yo kajingsausi halor kipop snautu ko himmen ko para kabor Jisu kastang ban trekam hapo jompi. Hallelujah. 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 Kadba pipuson kaktino try pidang yo kindit kinsan hapo jongi ngalong nompo bashirke bale pelas ngokum ne nama ujisu ustang ban penkelang ding ujisu ustang ban penkelang ding shisin pis ngo ram hapo jombi daka jingit pinstang ban yo iya kipop kawe hadin kawe pat. So when the love of Jesus enters into your heart, you begin to realize your sins. Ladaka jingidu Kris klamrung hapo jompi pinnom snowutu bapilom nompop. Pin pingsan pin ban yaki kam jompi baro kaba pile. Hallelujah. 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 Nangda ko himmen ko para kine ki apostol kine ki sindran kilas ngap yau kadbanang snap kilas tamban kir hem hapo jongki kadono jongki kamensiam jongki kilas tamban kir hem hapo jongki bad haba kila poi shaying kilas tamban nong paramaki haba ula yai renga badni haba ula batai na ka jingto bakon hato kadono jongki kala rem hapo jongki kane kale ka jimmandoy ban ngap yaw Jisu. Sauto nagabinda baro ki kon ke baang kammendoy ban ngap yaw Jisu. Kammendoy ban pule ya kaktino bale kammendoy ban kongo ya kabala snauto minda kadon ka jimmandoy kaba palad liam ha ka jingim jongi habang epende mai ya ka jingya de jongi badu Kris. Nagabinda jombi ki kon ki baang ngaladuay katno snem nagabinda kane ka jingdumo henre klam urlang satya kenmau pila duay klam jingidu Kris. Lada omdon ka ding hapo jompi kumno pilaban pinkelang ding kelam ding pila duay kelam jingit pila duay daka bayem hakapop pila duay kato kata ka jingduay ka seizo kato ka jingdu kato kum kata ka jingduay kan seizo kanum laban seizo. Hallelujah. Pelatay. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para
ka jingido Chris, ka donu jongo Chris, kalong ka daka shinjong ka jingid jongo Chris. Habang ikran siya pa ang ka donu bakuit ta mo Jesu. Buon na pa tayong ngi peit ya ka dur jong ka donu. Yes or no? Dur jong ka donu. Henry kay ka ba pideven sautu? Ka image ka dur jong ka donod bakuit tam jong Jesus Christ ka kadaw hangi u person u Jesus ngimane ya ka dur Henry ngimane ya no ong ngimane u Jesus ngimane dur lada don apne jombi balong gi nomane dur sange no Henry ngimane ya no mane u Jesu habapi pedia kadur jonga donod bakuit tam Jesu ngi mane u Jesu person jonga jingid lese hadu mingda ngila mane dur habapi pedia kadur pila pe tanga dur pila sakud hakadur takadaw ka jingid kalam roy hapo jombi Henry man leke jimpe dia ke dur Jesu kadeven yarap yapi ban pediang pura ya u person u Jesus Christ u badap da ka jingid. Hallelujah. Hallelujah. Sautu ne kalam sautu. Understood? Kane kade ka jing tumu jomu paba koin. Nangda ka jingid basisha katte jingyade relationship. True love ngaong jingid basisya kate ya ka jingid kapinyajan ya ka jingid kapte ya ka jingyade iwe pa minta pi ki ba snap ya nga lada pi sautu haki ka semjo nga om don jingyatli tang ka jingkuri gura suda sautu kumno de na marba ngam don jingid basisha de na marba ngim don jingid basisha lada don ki longmi basong hangne perkat hado minda hake jingim jonga ngam don jingsu kindia tru bale na marba pimpat yomad ya ka jingid basisha na u Chris ka jingid basisha na u Chris kawan na ka jimpli ka donod. True love comes from a sincere heart. Kajingid basisha kami na ka donod ka banila, na ka donod ka basisha, ka batrang, ka bawad, ya ka jingid. Kani kum kane ka donod ka kadub ya baro. Kalan pe ya ka jingdona lada pi ki longomi basyong hangne piyoi tangga jingdona jongulok pide ban sautu balenga yo iya ka jingdona jongu barabor namar pimdon jingid basisha ka jingid basisha ka penku ya ka jingdona jongkive understand yes or no la sautu ka jingid basisha ka penkuit ya ki jingduna jong kiwe lada pimdon jingid basisha jong Chris pin kindiyu ya ki jingduna jong iwe pa pin pingsa pila pin kalan ya ki jingduna pin kadaw barabor ya ki jingduna Henry lada pilong ki basaya lam da ka jingid basisha jong Chris pin lekom no pin yard halor ka jingdona pin peit shalindet ben yayu pila yard halor ka jingdona jongulo ne kalo nanda pin peit ayu ya ka jimba jongu pin stang ben yoi ya ka jimba jongu pin stang ben yoi ya ka jinglong bakui jongu Henry kito ki buryu bam shimla sha senshar da ka jingid basisha jongu Chris kin sakut hake jing tolot jongke bariu kin sakut hake jing duna jongke bariu ki kran barabor halor ki jing duna jongke bariu Henry ki bariu basaya lam da ka jingid basisha jongu Chris kin kran ayu
kin kren ya ka jimba jeng iweya iweipat habang istang banle kumne kay ka bajia ngilate ya ka jingyade ngila penkalain biang ya ka jingyade ni penkalain biang ya ka jingit sautu ne kalam sautu tapi ke bas ngap yang nga kamda me pi ki long pa sautu baleng iduna pala hayinga sem chongi namar ngimdon jingit bashisha. True love is not controlling our life. Hallelujah. Hallelujah. Ni roya me ko jisu ni dia me ko jisu ko jisu melong ka jingit bashisha pindap yangi dakane ka jingit bashisha kanamba ngilaban pin koy dia kiwe ngilaban pin janaya kiwe ngilaban pin koy dia kiwe ngilaban te ya ka jingim jongi. Hallelujah. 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 Kohimen ko para upabakuit po Francis Ukran syapang kane ka jingid bashisha ukadaw hangi syapang ka jingjia ha ka kitabu nombe shar kathenriu katsan bad kathenriu katpra Ukran syapang ka jingya kren jonga delia no delia no delia badu Samson Delina badu Samson hangdo u Samson u shukoria ka barabor penpau hangno ka shong ka borjomu haba kane ka wan pasiaw ladapi yishayanga yetulem hanga nang hangno ka shong ya ka borjompi u Samson urki baduang kabor jonga bite namar ba kane kalong kumne nakatakadaw namar nga pimlaban job yanga te kane ka delina ka on lada pi shisha yanga nadu ka donu jombi pinjindala yetu hanga bonsi nula shukor yaga kaddu kadwai kaba kadkenrio kadpra u Samson ula yetu haka hangno ka shonka bor jangu hangno ka shong ka jingkalain jangu ba nangda kalaang minta pelayatu ya ka jingshisha na donut hado minta ula karanda ke sindur jangu henre shimdon jingya de ye namar ba wit palat ya ka ula yatu lut ya ka hangno ka shong ka bor ka jingkalain jangu but kalong ka bade minda ngansa ki bran minda banetu iya ki brio jonga baka bor jompi ka shong haka sniu jompi habawula yatu da kadono bashisha ka jingit bashisha kayarap yangi malong ki banila hakadonon malong ki bakoy hakadonon bad kata ka jinglong bakoy kanlong kadaka shinjong ka jingit minta bo na padang jongi ngimdon ka jingit na donut tanyam day ki longgomi shong hangne longgopa shong hangne pidon jingit hakalog jombi ulog jombi na donut na shindur lese buon na padeng buon ki longgomi ki id ya ulog na shindur buon ki longgopa ki id ya kakami ki kun jombi na shindur da shindur buon ki kun ki id ya kimi ki pa da shindur daka donut hallelujah minta baro ki bashong hangne kalam donut sngoba penshna donut baro ke bashong hangne kalam donut sngoba penshna donut panbor na jisu penshna donut jonga mindakasni pimdevan leipai shaying jombi kalam penshna yu
Donur jambi. Nagata daw ha ka kitab Ezekiel utrayu play ula ang nganweng no yawu ya ka donur mau bad nganaya pi donur briu penshna donur pilawan penshna donur ne aminta kasngi pinba ka donur jambi. Baru pabakudu kwa baro kikons jangga perte kide ben treshutam ban penshna donur mano ban yarap yang i ban penshna donur ujisu namar dilexit nos habaga jingi jongo kris kawan tap yang i ngin sayo donur batimai habang ikin kordor ya ka jingidu jisu ha ka jingim jongi ngin sayo ka donur batimai ladang iyo ki donur batimai pi ki longome longo pa ki kon samla kinna kulong baro sautu pin sayo ki inga sem batimai pin sayo ka jinglong batimai pin sayo ka jingim batimai. Hallelujah. Hallelujah. Pikwa ban pinsna Pimkwa ban pinsna toang jam. Hallelujah. Ong jam jisu ngikwa ban pinsna donur batimai. Hallelujah. Ko himmen ko para ngan pinkut ngampat poi shanoru lese kan shimbaro shisnem ban bataya pi kaneka jingto bakui ngadon ha kalinom banning ko mindaru baru pa bakuduang minda niyo yaka ka imlang salang kalam donur niyo minda ki imlang salang kalam donur niyo ki ingasem kalam donur niyo ki briu kalam donur. Heartless society, heartless family, heartless people, heartless society. Minda pipias no shapangit ma nios no shapangit ma hapdeng Russia bad Ukraine la palad arsne minda don bon ki briu ki shashitom don bon ki briu ki shayap kay ka ba penihangi heartless society ka imlang salang kalam donur hangne ka bamon kalam jingi kalam ka jings ngawule kalam jingisene kalam ka jinglong ukris haba ka rijongi ka kalalong ka ri kalam donur haba ka imlang salang jongi ka kalalong ka imlang salang kalam donur haba ka inga sem jongi ka kalalong ki inga sem kalam donod ngi kalalong kumno nginiale tma pi baro pi don jingya ka ja ka inga sem sautu minda pi baro pi ka ja barobor pi baro pi pet na ying pi upa pi pet barobor pi ki ba shong kalim sautu kane bale pilong kumne pilong heartless people pilong kibriu kalam donod pilong kibriu kalam jingir yalade ong marwe baling adon ga jinge katne namar ngalong kabriu klem donut ong yalade shimet marwe klem pinsno yakiwe ong yau jisu minda kumne jisu ngalong kabriu klem donut pigiramba ong hakamensiam jombi ngalong ubriu kalam donur ngam shimla perkat yaki kun jonga habangala yait kumne ngam shimla perkat yaki umma jong kalog jonga habangala im kumne ngam shimla perkat yaki jinglong jongi kun jonga habangala yakajia man gopor balai pi yakajia pikran tang barabo shapang yalade denumde don ki ingasem kimi ki pa ki yakajia man kasni man kami ki yakajia bale why bale namar pilong ubriu bat kabriu kalam pilong ubriu bat kabriu kalam pindap kalam donu
Bale, lada pidon ki priya badon donut. Habadon ki daban yakajia. Pen berkati ki kunri jambi. Pen berkati ki kunri jambi. Minta peit. Buon ki kunri jambi. Ki pang ki shitam. Buon ki kunri rijangi. Ki pang ki shitam. Ki ting. Ki kelon. Ki pang ring. Ki pang suit. Kawe ka daw. Kade namar baha. Ngidon ki kimi ki pa kalam donut. Understand? Ngidon ki inga sem kalam donut. You understand? Hello. Pisoto. Piotia. Pisngabianga. Hallelujah. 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 Soto ko himmen ko para. Buon ki jinge. Buon ki jimpang, buon ki jingshitam, haki inga sem jongi, kadena marba, ngilong ki beriu, kalem donut, kalem ka jingi do Chris. You understand? Pila soto? Lada, pikwa banyoi, yaki konjam bikin kalain, pinbe chua yalade, baleng awang komne bitip. Ngam karene ye how. Haba, buon sin ki kimi ki pa ki wanyalam ye ki kun ki ba pang ki ba shitam ki ba shong suin haba kirli marwe shimet ki kun kin stang banong pador daka jing shi shang ngam pang ye henre nga so si palan om don jing su kin dia turu haying man gas ngi upawan buai haying man gas ngi ka kemi ka yakajia ngating bansa kata kiying henre tang haba ngapang nga shitong komne kimi ki pa ki wan lang Kiwan kit yanga, kitid jado yanga hadukan ja, kasukum ne man kasngi kipang no, kimi kipa kinia su koloi. Te don kikun kiba chalak minda. So tuniem, don kikun jangane ka perte kilong kam chalak minda. Piki kimi kipa kiba im kalam donut, kikun kitre shitam banwan rajon donut yapi. Tenteng habaki kimi kipa ki wan yalami ki kon haka jaka banduai nga yakendu kimi kipa nga sneng ki kimi kipa pinbe jingim jambi armud so tu tenteng ki kun kin kirlalong ka lindi ban pinya kendu ujisu haka jingim jam ki kimi kipa haleluya haleluya kumbala yakendu ujisu ya ki arngot ki sindran halindi emmaus Ujisu pinyakandu kimi kipa lemba ki kon kikti ki bapang ki bashitam nangda pinong hato ka donu jongi ki rem ne em habang ilalay sa mau kalam banduay na kabenda ukol na dumenda ngin kala ka bamut no yes or no kadene omde Minda bisautu kay ka jimut ka ba upa ba kuduong kayem lang salang kalam jingi do Chris kayem lang salang kalam ka donut kaying ka sem kalam ka donut kaying ka sem kalam ka jingi do Chris kapin jinjar kapin mensaw kapin jar kapin do ya ka jinglang uble na kiying ka sem jongi hallelujah Pis ngap ni yam yang ne pis ngotai pide ban pendim mai haba pilait pai nang ne pide ban pendim mai ya ka donu jampi ko longomi ko kun samla minta pide ban sautu bale pi ngop shingop hakum gene ka jinglong bale pi kerlalong uba di drak bale pi kerlalong uba di kanja bale pi di buai tanglang Bale pi pejingai na kiinga sem jambi namar ba pimdon jingi do Chris pi im klam donut pi don ka kli pi don ki kemat pi don ki skor pi don telit pi don keti ki jan pi don kepo ba heban bam Henry pimdon donut shisha Pitrashitam. Nado minstep. Hado janmit. Pitrashitam. Nakabinda ka Omde nakabinda ka donun.
Henry nagabindak po. Traisitom nagabindak ka Lese, haba pidom, pibita, piyakadya, pikli, way pat. Ngala traisitom katne. Henry, bale, kayinga semjo nga kalongkum ne. Ko himmen ko paras ngutu, pila traisitom, kambon mangas ni. Henry, pimshim la traisitom kindi yatru, pan penshna ka donu jambi. Bon ki Kristan. Baru jahit ki Kristan, om tang ki Katolik, man ki Kristan, hakene ka jukaba minda, kilong ki ba traisitom, Henry Kimju traisitom nagabinda ka donu urjongki, nagabinda ka jingidu Kris, nagabinda ka jinglong ubale, Henry ki traisitom nagabinda kakpo jongki, kakelalong ubale jongki, kakpo jongki, kakelalong Ublay jongki. Yes or no? Longgomi, longgopa. Mano bade ublay jombi. Kadonut. Kabadapda ka jingidu Kris. Ne kakpo. Kabadapda ka jimbam. Ni treshitom. Nagabenda kakpo. Bad ublay jongi. Ulong ayu. Kakpo jongi. Kakren. Haka shiti jongo Paulus bakuisha Filipi. Nagata daw ni don buun jay ki jinjar ni kinno iway pat ni krentan burom iway pat ni aleya katuma wat hapo ki ga semjongi ni ashun paramangi haba ki Katolik ya kando ya ki way pat ki Kristan ki akaja halindi ngilong kibayashun para mangi ngasait perkat kumne ngasait kili jinggerli alade katno jait ki beneng don hakamat ha beneng katno jait kawai ka beneng nagabinda ki Katolik kawai ka beneng nagabinda ki Presbyterian kawai pat ka beneng nagabinda ki balangu bele balangu Jesus Christ bun jait ki beneng kadon ki compartment ha beneng ru habangi pohoy Presbyterian kin pait ya ki Katolik pait kini ki Katolik wadnam peishu ni ki Katolik yang kini ki Presbyterian bat ki balangu ble balangu Jesus Christ wadnam peit Jesus ruang to wadnam ya karan shu para maki moh habanenguru halong kumta. Do we have a different heaven? Do we have a different heaven for different types of people? Don kadno tilli ki banenge don tang kawe dan balengi akajia hangne balengi im kalam donur hangne bale ngi im kalam donur hakane kaperte habangi don tang kawe ka beneng enda lakot ka jingim jongi hakane kaperte nagabinda kaye ngi akajia. Hallelujah. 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 Snotubha ya kane ka jimaya. Heartless society, heartless countries, heartless families, heartless religion. Soto bu na prenjongi ngingai dau Kris ni playa ka jingai dau Kris kawai pat kalian ni akajia hangno don Jisu haka kerteng jongo Jisu ni akajia ni kerentat buram ni pensneo iwai pat hangno don Jisu hangno don ka dono jangi hangno don ka jingi do Kris haba ngilap yeshem ngiyoma dia ka jingi basisha hangda ngin sestang bagyo ya ka bor Jisu ngin yoma dia ka bor Jisu haka jingim changi ko himmen ko para ngan pen kut hang ne ngin tuwai pau Jisu
unang pen rembiang ke jingi jongi sasasin ngin ya bateng ya kamas bakoit hagen ya kamas bakoit ngin duai lese don bon gi himmen ki para na kino ki kin hon kristan compare ke jingkinia jongu Jesus Christ kan penyalong kawayangi ke jingkinia jongu Jesus Christ ke jingiap jongu Jesus Christ halor ke dim pada kalong namar ka donut jongu namar kalong ka jingir jongu lada kane ke jingkinia kamla ban penyateli omdon ki vei pat ki bor laban penyateli yangi penyalong kawayangi so tu niem na kata ka daw ko himmen ko para ngideben ya iit markelia ya burom markelia ya suk badi wei pa kanamba ka jingir jongu Jesus Christ kan pen kuid yangi ka pen koit yangi ka yalam yangi syaka jingya markelia ngiduai ka parip lagi kemajambi duai ha kamen siam jambi